Ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Kaseng New Trap Youth Council West Khasi Hills District haka arpusan tarik urisau arajar arpuai kalalek bania kendu yau Deputy Commissioner in Charge jongka West Khasi Hills District UPD Sangma nakabenta bania keren halor ke jingjurip yaki jaka khapot daga Regional Committee jongka West Khasi Hills District. Nakaliang juga seng kalapan sengau ru syau DC baka jingya penbaik puat kadai ban longkat kum uput usam jongki hima kasi bat ka Regional Committee kadai ban kuntup lang yaki klik nong sensyar ka KHADC ki nong sensyar shnong bat hima habadon kanu ka jingjurip yaki jaka puta haki shnong kaput. Kaseng kalapan pauru ia ke jing sengau kendit ke bakrau ban yoi baka Regional Committee bala klik dau ba renik dan lengdok tongkar. Haka jing lek jurip lang bat ka komiti na Asam yaki jaka khaput hakini ki kindiat tayo balala ka klem pentip ne khot lang yaki sardar kisiem kinong sansyar shnong bat wat yaki de khot jongga KHADC kumta nakaliang juga seng kala dawaru badai ban pendam no yaga jing lek jurip kepala long haka sauterik urisau arajar arhuai bat kadai ban penlong biang da ka wei ga jing jurip haka ba on kuntup ne khot lang yaki nong sansyar hima ki nong sansyar shnong bat ka KHADC nakaliang jangi ka SWC West Khasi Hills hadin pangilayo i ba haka sauterik Oktober arja arhuai kadon ka joint inspect apedeng kami kelia berasam halal putusam jongka jela ka jangi ni penpauhi hang ni ba kapas nusi kalong bang yui ka joint inspect ijongi kile tang sangut kam ka asam pat kiwan kumba sanfon rukum ijongi ki ong ba ngin le tang sangut ngim dei ban penpau sosial media rai nakaliang ka asam pat kumba live sangut dei ki sosial media ki press beri media kiwan ban saki ya kata kajian inspect te nakalian jongi mentah ni penpau kijeng studio ha kata ka joint inspect nakalian jongi ke bangilah ya rang rengkat nakalian jongi kumki dekat kumbersi penpau ngilaya don lang haka meeting haka jeng ya kenduk lang ke jongi nang ta kumjuru ngilaya perkat lang iki kam kumno bringile ni aiman sim Andai haka sauterik kabangilet ya ke joint inspect mo hak ke area hayem berkitu ki langpi sektor berkitu we perki area ringi ui bahag tu por hadin katangi don saka meeting hani taizem hall da kabangin ya keren ya kijing don kam jong tu ke area rengkat ke KCDC KCM ke Sirdar jong tu ke area andai menta hadin nakaliang jong barini i ba nakaliang barini kum chaman kamtam markani ka syong bejau chaman kumdo pentelun ni kakam. Rai nakaliang ju korbo joint inspect uklam ya thu ya Sirdar uklam ya thu nda poi hate ke area pat long bakal long dakum bei nakaliang ki asam ki wan ra ki proof ki bakar ne nakaliang jungi thli be sedak ilek. Tengi isu penpau nakaliang jungi ong kumdo kenpin sisa ya ki jaka klem ka KCDC klem ki sim ba klem ki Sirdar. Nomor ngis thu syai nakaliang jungi kaseng ba ka jala mikhlaya klem ki hima khasi kalong lena iput jong ka jela mikhalia ki de banlong iput jong hima khasi kata karika ndal yang jaka sangi jukren na ko we por we pat te kum jong barini ko law dei chaman lai untip ayu ya ka area hapo jong ka West Khasi Hills kren sai kata nomor lada ki MLA ki de tang ki representative namta ki paj ba kum ki MLA kum ki nomi khmat kum de ban ong bangi de ki try jong ki jaka Kitrai jong ki jaka ki de banlong nak KCDC nasim berkunjuk ki Sirdar ki badan hak tu ki area. Rai ngi ba kumbo ong moi shopping la jukren nak wei por se wei pat ujuong. Ba kajing ya pen bet put kade banlong bet kat kum ki hima khasi. Rai kini ki nong mi khmat mentau lagi de hai da kajuk ka seng ber ki ong ba kajing ya pen bet put ka syong hakini ki atli komiti ka joint komiti. Kata kam ta long ngisngo ban penrem ya kene ka benta. Nakalian jungi kren sai. Hoi ngitip bahak tu ki area kabaka border gidon ki jai medu garu ki perlok ki jongi perlok garu rengim ong pat batang ba kidon maki kin ai no sya asam ngem kwa ya ta ngi kwa ba nakaliang jong ki du ngi sutu sya ki kwa bandon syak ni ke area jongi karkum ka seksidul ka para grau ka ba ar thau ka kren sai bat ko ong karkum ka konstitution jo gari India
ka jingya penbej put ka long kat kum ka hima jong ka hima khasi sit lane ka hima barki eleka ka badai ka nokpai ka ki si te kini perki ya la jong ka mentang ni penpau ba ngim lawan pediang ini tak ada mentang iwan ban kendu ya Deputy Commissioner sar pidi sama ban nakalian jungi ong ba idawa ba deban strap no lane deban penduk pendam no ya kene komiti ya kene ka joint inspector ka lek haka Southrik Oktober nomor nakalian jungi ngim sani ya kene ikwa ba kenlek bang dak juai bat haringkat ki dekat jungi ngim ong yang ngi dekat walang ide dekat jong kan ka regional committee jong West Kasil rekam tam ya ki serdar ka ki sisi bat ki sim jong ka te ka area ni kwa ya ta ka bangta Ikren sai hang ni nakalian kaseng yong ko nung mi khmat wala philong ki chaman wala philong ki dekat jong ka committee rai to tip sai ba ka kam ya pen bek put kam dei tang ka jong phi rai ka dei tham tam jong ki si bar ka ki serdar bar ki sim ki badai ki try jong ki area ngim kwa ba phinle kum ka ne banta namar ngi i namar ba ka shong bek thau chaman la ro chaman u kensting ye ka kam kan lo kum ni kum ngi i West Kazil balai hari boy ngi hapok ka jengelam jong ba prestun kum regional committee kum chaman jong regional committee hapor balai joint inspect u khot ye CM ye serdar ye ki bare ki try jong ki jaka balai bat ki jong ni pat hang ni ki khot tang ye ki ngas ni tip ye ta ki khot tang ye tu ki serdar lagi ni nong mi khmat jong ki area na ki jai pendu karo itu lagi tip sai ka hima ka dei ki hap hima yang si ki hap hajarngam ki hap ha ka nong mesau kum du ki le yang nim ta ngi ong ba to perkhat bhai ya ni kam nakalian jungi dawa bangi deban ya keren yang nim ta ngi sngu tenat nakalian jung disiru sapi di semal wa kulal bat sim khia ya ni kam bar ngi kermen banang ni sakmat ngi kermen ke jing kermen ska ngi deban penduk pendam no ya ni komiti ka joint komiti ka bala lek bat endal lek nang ni ka deban long ko bit biang kat kum ke jing hun jung pai ba jong ka than ke jong ba ya ta Jongi ni keren sai nak lian jongi ka seng ka isusi pergawai lada kata kajing ya pendek put kamlong kat kubi ka hima khasi ka bala kreu sai ka para ka ba arko jong ka seksidil jong ka constitution jong dari India lada nak liang ke jong ki ni gisan gut ki ban lek ha tu ka jaka ban lek ya ka jong inspect lada ki bakla lada ki babun ki jai guru ka jongi lagi ka khndo ka jongi ka lek sa aksam nak lian jongi kendo bakadon ka eri ka ya kini ki sangut ki balek sangun dungut ki balai ha tu ka jen komiti ka Southrik Oktober arja aku di gereja kita